semula giri rong ba kilong kemil pa bat ya parok ki bapet bat ki pasung tunat ya ki video na kane ka channel ko changa delang ba ki like ki share bat ki subscribe ki jong pi ba pen la inga bandon ha kani ki banta ko blai sibun ya ka por bat ka jing ai man sim jong pi blai ni oban ker ku ker hai ya ki jing im jong pi ka man nak singi kalawai ban saindur ha kani ko video ka bamanta ka don ban yalam jingmut katok ane ha bidai bat kane ka rep kani ko banta kalong very important and very sensational ha ka jingisha ka de ka jing hikai bat ka jing ajing tip tang na ka banta ki kentai henry lada don ki chenrang pat ki bapet ka taru ka khamba shushu knang ba makiru kin tip bat bakin light na ka jing saja ha kani ka banta wat lada ngade ushendang ngandon bat ngan yarap na ka banta ki kentai bat bangan keren persya ya ki semla shenrang ki kentai ru kim de basngau khalau ba ngandon na kaliang jongki namar ha ko ki video ngan sakren persya pat yapi what idam what ibetar abang keren ya kabdai sa thumbs up but ya ka bawa pekla sa kedau bat sa pen iyanga kine baro ngale na kabenta ka jing bit ka jing biang lang bat ka jing mentoy kalawei bat ka chat men riu ka jongi te kumba pila tip ba ka benta ka de ka rip te kindiat nyapet ki ai kine ka rip ka de kentin nongwei ladangi ong da ka kentin khasi ladangi khot da ka khasi ka de ka jing bat bor bat ka jing let bi jot ya ki kentai ya kene la record haka section lain newsan jong ke Indian Penal Code lane katak IPC kat kum kate ke section ya kene ka kam la khen ba ka de kam sniu lane ka kam lunar ila banong kata ka heinous crime te mentang in pet pat ya ki features lane kita ki jinglong ki bala panhap ne ki bala snot lang bat kene ka rip sngap bat penat jingmut baha namar kene kan yarap be ka feature jongpi kamta me ki kun samla kumjuru ya kilong kemi kilong pa kenang ma phinla ban ai jing hikai bat ban ai jing sneng nagamta ki kun ikti ki jongpi ya gani banta nan pharia hakin rutli ki banta kaban kong kadai garip lada ushnrang usongkha ya kanthei klem kamon ka jongka kabamot against her will shibu pidon usomla ubapia ikbaha henry phim patkwa bane songkha lada uneu somla jungpi upen bos pen boripi benle ikata kam kabalong pasya ya kamon ka jungpi ya uba kumta ubriu kat kum ka section lai newstan IPC on penhab yu ha ka rip case kabar kani ka khamis rim bat kate ka banang kong tang ba don i kentien i ba pen yeper hangta kan bu ika ha kentin nongwei kaban kong kade against her will bat kani ka bar kade without her consent kabamot lada ushinrang usongkha ya kano kanthei klem ka jing manjur lang ka jongka kataru kade ka rip ken mau ki khon samla kanthei lada pia kan du ia uba kumuta ubriu ha ka jing im jungpi bat ha kata ka jing yat perlok ka jungpi pidon ka hok ban ujot FIR ya ute ubriu namar ule ia ka kam klem ka rai bat ka jing manjur ka jungpi kabalai ka kanthei haba kam tre bane songkha henry namar badon ka jing perngem ka jing penting ban syak penyap ne pen mensawika kam ban se benle ya kati kam kapakum kata ka khepru lanyawika ba ka de ka rip la ban ong with her consent but her consent has been obtained by putting her in fear of death or of hurt nuksau semla jungpi lane uno ubriu lane kabriu ki pha le ipi ya ketika kam bat ki weipat ki senrang ne gino gi riu rang ba da ka jing berngem balada pintre ban le on penyap lane on penmensau bat on penjak burom ipi kataru kede ka rip kabasau ka kan thei ka manjur ban le ya kite kam da ka banget bat da ka jing senya bala de ulok jengka uban ri uban sumarika henry tang hadin katuk ane ui no yaka kibakum kita ki kepru lan nyewi ki ba gede ka rip kebasan kadai ka rip lada ushenrang usongkha ya kano ka briu da ka bapendi da ka jing di ki bapen buat bat hadin bakam tip briu shu usale ya kite ki kam tang ba kan thei ka batre ban yadi ban ya bam rangkat bat kisendang tinyar ki banut ban fight FIR den em ya kata lain no agito ki bangat ha kata ki jingriam jong ki parlok henry bunsin ni shaj lap bat ni shaj yi ki de gitu ki brio ki ba im bat ki ba enjoy da ka mons kumbaha bat da kata ki jing manjur ke jong ki hi ka bakat du ka long ba lada ka kan thei kadang dei apok khan rus nem kerta wat la ka le ikti kam da ka mons kumbaha lane don ki ba penborika kataru ka de ka rip hakani ke benta ki kimi ki kepa lane ki bahaying hasem jong kata ka kena kila ban ujor persya ya uta ubriu u bale ya kita kam namar ule ika wat hadin ba ulatip ba kadang day ke mana girl
wala kertaru pitip kate ke section lane gite kijing betai syapang garep baro kin shulong len ei lada omran kene ke section lai nyau Andrew IPC namar kene ke section kalong kum ka ru ka baker yau sing lada pi weng ya kata ga ru ka baker yau sing ka bamut kata kijing jot kalawan kumta deke neken ke section ke baidai gite kam sniu ki kam runar namar haka ki don kijing pen saja ne kata ka punishment ba kino ki balek persyak ya kita ki mat bala batai kin ngat ha kajing pen saja ka ba om duna ya ka hanyau senam lane la ru ban kiu ne ban extend sya ka shipos nem kata ru ka syong kat kum ki kam jong gitu kirang le ya kene la record ha ka section lai nyon riu subsection R IPC la kajing hun jing sumbaha ka batang da ki minute bat ki kenta ne la ka ba syong ha along da ki hanyau senam shipos nem bat kajing jak burom syirta Syong api ki para semla benjit ia kata. Kan mau baki ain ki kanun om syam lashna nag benta jong gitu ki briu ki baim bat ki bayat haklan ti badai. Henry lashna kerpang tang nag benta gitu ki riu sniu ki riu kensya ki balek syabar jong ka hukum. Uno senrang balek apo kita ki kendon udai hok bensyak mudui ijahar. Bat ya kene kebenta nga I ha kajing start bat kajing sempang jong pi ki thai semla bat ki bahai ngasem jong pi bakin le ya ka bran kam kene ka dei tang ka highlight ka jonga kenang ba pintip bat ba pin yo idea balai ba ki kam bat bor ki kam le bijat ki jelai ba ki nei sinyamta ka daw tan rai ka long ba bun ki long ying ane bun ki samla ki bom patip ya ki ain ki kendon bat ki jing pen saja nangta donru ki ba shapting bat ujor ijahar wat hadin ba ki latip ba ki la sya yu rot ya ka hok lajong ka daw ko long namar ba kim tip ya ki kendon jong ka ain kumno ko sedang bat kumno ka kut ngangai leng ba kene ka video kan yarap ya pi ba pen tip ya la ka hok lajong ti ha ba pi mat bat pi kendo e kum ki te jing ja ha ka jing imu jing pi lada daya pi ne ya ki bahai ngasam jing pi lada pimtip kumno banle let mi sha ki nong ilam snong ki nong ilam seng ba per lane let sha ki police station pan ke jing yarap bat ke jing pensai klempep kin jing yarap bat ki pensai ya pi ubri ubatat updiang bat sha skor ya ki jing batai ki badai bat ki basisha Henry Briu Bobit uben ukan tho bat ukan ta yeka lada pis ngudai bas ngawai hab ya gijing ai gijing mut bat gijing batai gijunga sngau ba share like ba subscribe ya kene ka channel junga kenang ma pinom du e ki wei pat ki video ki bangan sa upload hapo jengka ku blai sibun u blai yun yo ban kren bat pensai ya gijing mut jing perkhat gijing pi ngin second pat ha ka wei ka video